naga kitab usirak kalnong baningkong kadikhat ka baningkong hanu shipho baro kajing start gawan nautrai bat kasa bat ujunom yo siap kaduriau ye kijin hau uslap bat ikisngi jong kabom jukut manu bala benyo yaki ya ka kenjang jong ka beneng ya ka penkiang jong ka kendo ya ka jing jeliu bat ya ka jing start manu bala bantau yaki ya ka jing start lathau hasua ki baro bat ya ka jing simpang bahusiar nadu bom jukun katolong jong kajing start kadai ka ketien jong ublai ubah ha ka beneng bahalo tam bahajrong tam bat kilenti jong ka kidai ki hukum bom jukun ia ka tanrai jong kajing start hanu lapen iya ka ia ki boj stang jong ka mano batip yaki ia kajing sempang ia kajing start hanu lapen pau ya ka bat ia kajing tip bayar jong ka manu balas ngutho ya ka don way bastad unong tau ki baro us iem yau badai banting buram shibun ubasyong halor ka khet jong bad ubasen syar kum ublai utrahi ula tau ya jing start how men sim bakuj ulio iya ka bad ula sam mencaya ka ula the sai ka hakikam jong baro kasyong kasa haki briu baro kat kum ka jing ai jong baro la ai ka hakitu kiba iet yu kaktien jong utrai kasam ka bakandai pulai utrai long siem ukup daga bor siem buram siem utrai long siem ukup daga buram siem utrai lakup yala dia daga jingklan upan po yala dia daga bor utrai long siem ukup daga buram siem ya ka perthai malapen skam triang dai ban penki ka khet jong me kala yang scam nadu hendai kulong nadu bom jukut atrai melong utrai ulong siem ukop da ka buram siem ta shisha kirai jong me kilong ki badai ban chania ka jing khoi ka yadai bat ka yeng jong me ko trai shadu ka bom jukut utrai ulong siem ukop da ka buram siem kajing pulina gospel bakut kat kum Markus kalenong bakandai kit khot khat sao du bar kandai Abu Jesu lawan hiar na ulum lambat Petrus u Jacob bot Yohanes bat kilai kendo ikau kiwai pat kisnran kilui i upai ba belien sodong jongki bat ikistat ahan ki bai tainia bat ki bat markum cahi ki pai ba baro haba kilui i Jesu kila kendet thread bat kila yang mare shau bat kila ai kublai u teula kli ki phia tainia ayu bat ki bat wei na pedeng upai ba ul jubab ya u kono hikai ngalawan yalam shame yu khun junga namar bu don yu men sim bom lai kren bat kat haba ukem ya u ulempat ya u hakendau bat usai tertho ukar iat ki beniat bat u kamet borok shirnyeng bat ngala ong iki senran chung me ban be no human sim Henry Kimla Teu la ong haki ko pateng ban reu bom don jingej sakat no ngadang dei ban sa bat phi sakat no ngade ban ni yai sha ye phi wan lam ye u shanga kilawan lam ye u khna sha u bat habau man sim le i ye u sisin don ula pen ring kerthat yu khna nadu bola kalon hakendeu wadula talun saudong udah sei tertho hakashintur tiu Jesu la kali yau kupa nadu mendo ula long kumni ula jubab nadu budang kenlung bat bun sin ula kenyat yu syakading bat syaka ban peniap yu Henry lada mela ban ei tuisen ei yangi bat to yarab yangi baru Jesu la pai ketien kala lada mela baro kalong kebala hau tau bangej sisdon kupa jung tau khana lo pertajam berloong ngangej topen klanye ke jingej betelot jonga Abu Jesu li bo pai ba ulewan tur sajan ula dumok i mensim boman bat ula ong hau meu mensim bom lai kren mat bakalut nga hukum yami tomi no na u bat wat rung shu syapo
jong u lano hadin bolanyar bat pen kertat teng e ya u ulami no na u bat u khana ulalong kum ubayam hadu babun naki kelaya ong ulayam rejisu la shemi u khana na kakti ula khali u bat ulayeng andau jisu la runga po ing kisnran gila kali u jarjar balai mapi mangi yem shamla panbe no ya u tola juba wiki yau new judgment simboman omla satya banbe da e lai chang na jingduai bat ka jingsha jin in ka gospel jong utrai